Parlok mentak kebangan itu yepi hak ne ke video kelong ke basisha tos ngabha ngabha kumta parlok hatu pitip bag sorkar ka shim suki bat ngabjar ya ki data jongphi hoj parlok hanrei ka sorkar kampat penbena pura ya kine baro kuno ka platform ka bangi pendon kam ha social media kum ka Instagram Facebook lene ka WhatsApp baro ki data jongki ken le sha ka sorkar hanrei ngim tip phang kane kalong ka basisha parlok wat shim sting ya kane bat philatip sha ya kane bahagi ne gisngi ka juk jong ka AI ka artificial intelligence kano kala banja ka sorkar ka check ya ki data jong phi ban tip ya ke ka ba phi wat ha internet kino kidor ki ba phi download bat upload bat mano phi message la de phi le bakla ne wat ya ke ka ba bakla ha internet ka sorkar kan tipload ya ke baro bat haden pat kan kem ye phi bat kan bu ye phi hapatok bat kan khang ye phi si junong kumta parlok ngalayo sngaw ba ka sorkar kan check ru ya ka chatbot jong phi ban tip mano ba phi chat ha WhatsApp ka sorkar kan shimno ya ka privacy jong baro ki ba pendon kam ya ka social media mano phi kred mano phi chat baro kan le sha ka sorkar ka pop parlok ka sorkar ayu kane ha ka ri jongi kawan ra jing ya ki pai ba man la kasngi haba ka sorkar ka shimno ya ka privacy jong phi bat mano phi ya chat bat no phi ya kren tehden pin samat ya ka jing ya ka bakrau shubo lada u hacker u hack ya ka website jong ka sorkar te baro ki data ba ka sorkar ka don shphang jong phi ken le sha u hacker baro bat nang ta pede utau hacker un sim no yogi data jong phi ki privacy jong phi na ka website jong ko sorkar bat hadin pat utau hacker un sedang no ban blackmail ye phi un sim ya kino ki dur jong phi un edit hakur kom ka bajiklia bat un pha shphi bat un dawa pisana phi tanga karpat epi baro parlok singa bha wanam share ya ki privacy jong phi haki social media bat sakawe ngakwa banithu ye phi parlok hagi ne gisngi kine baro ki yai bha hagi ransan social media hagi ne gisngi ngayo i hapo ka social media ladon kinu ki bah ban lecha kunu ke jakaru ki lekai kinsa share shwa hagi social media bangan lecheta mentak sngi hatu pitip perlok kene katno ka kata ipi kade ke jai post kala ban long ka ba ma shibun yepi shubu la de pidon uno unong shun tekan long ka basuk bha ya u ban rabor ne ban sho ye phi kumta parlok ka jingmut jonga nag ban ta jong phi kalong ba la de phi le shano ta share ya ki post ki ba kum kita tang anda phi la wan phai shyin bangala le chungo ka ya ka ta ka chika man ta ka sngi shwa ban le shkno ka chaka wanam share ya ki jingtip jong phi hapo karan san social media bangan le man ta shakate ka chika nga ong ya ka ne na banta ka jing sngain jong phi kumta parlok la de pis ngau de kane ka jingkran jong nga tos nga ba share kane ka video sha baro khnang ba baro kin tip ya kane khnang ba kin like na kine baro khoble shibuni phi baro ban pe hadu ka bakut